IP boro ngi pedang sembah IP iwei ki bapet ya gane program bakerpang jungi lawan ra na kaliang jaga saskom kemagitip ba ke perthei boro kawei kari India ba ka jala jungi ginang dan hapadeng kejing kon ya ka klam coronavirus di COVID-19 dar hakum gani gapor gidan kam bon ki kejing ya fliu jumut ha ga dei ba kejing kristan jungi te nalor kejing jungi ni donru ka benta kom kinong shong bengin le ban penpau lingba ki kam ki babha jungi para brio te hagni opor ngap yang sembah ya i reverend father Pius Shadap nangta i ba Kenneth Shadap ba di ba Stanley Bare te kindiat na chukwa ngan ailat yaki wa naka bakin ai kindiat ke introduction na kaliang jungpi tang kindiat te usapan poi jagata nga kerpat i father Pius Shadap ban yalam syaingi da kejing duai nikot ha ka kerteng pa baru khon baru mensem bakhoi Amen. menta kadai ubnai jong ka Maria thesti bakhoi ubnai jong ka Maria kano yarap Kristan te ngide ki khon Kristan ngi phai shaka barbor te tong in duai lang shwa de jing duai kublai ka Maria ka badap ka jing ai Thank thay lar khu so po jong phao jisu ko Maria bo khoi ko ki jong play tuai na ka ta jing nong pop menta ko por ka jing yap jing ni amen menta ka sngi ka dei ru ka sngi borom jong ka trinity bo khoi live person handrai way play tingai ka borom ya ka trinity bo khoi ka borom how pa but how kon but how man sim bo khoi kumba kala long na do men nang kong jo menta but baru bon go play try kan rat haga ne ka por gabanya lum lang haga ne ka channi mania pleu jingbot halor ka jingai bat kikam play try kan rat to phayo man sim bo ko jeme banon hiar halor jingi way pi way hangi baro kiban sakren badi ki basngap ya kane ka channel jungi ba me play try kan rat pan shai ki jingmut je perkhat jungi but ai bengini ki jingkren jungi kin long ki jing bentoy na ka mentai ki ki basngap yangi play try kan rat sa shi sin to don rekat pangi to don na preng jungi to pan shai ki jingmut je perkhat jungi khnang bagane ka program ka program ka badap ka jingai ai ba ka jingkerku ni pa ni kine paro dau kres utrai jungi amen ko Maria kono yarap Kristan tuduai na ni ba barkun bersim bakoi amen te fadang agarpa nagaling dipi when I kindat introduction by the what fi kindat ngade para Pius Shadap temata nga tre hang ne ha rampe ki paiba ngalong director jong ka institution pada keju ko por nga latung nga banlong director jong ka faith formation jong ka Shillong Archdiocese teki don sigi we ki kam ki ba nga tre andre hakabalang te kane ka bang kwa man siong kane ka chanmi te ba kindat ka introduction nagaling dipi nadai ipa Kenneth Shadap President juga Muksta Nanta President juga Federation of All School Teachers of Meghalaya agadi ko poru na day unang stand ya kawai school anong stand ka bakarteng tari khasi free morning school ka bakartang yaki baduk yaki basuk klan da shim kanu ka jingsir ka fees na ki student te ba Stanley Bare kindat naka liang introduction jupi Oi gadon handi ekerteng junga dei ba Stanley Bare originally de na po chantia Paris Amdarem berimenta ngalasa handi apa opor Shillong na tre apa Marbisu Paris high school St Paul Higher Secondary School Marbisu bat ngala don pentagi kam jaga balang dadu kerta bakhat san karusnem bar hadi ngatala jit inga balong presiden jong diocese hadi balakut na kajing long nang yalam haki samla kalap teng ya kam yalap keleng kari kasi jaintia
kumba arpulai sinem benta. The Kubishibun, your Borok Langot, the Kubanchupatip, Iba, Kinet Shadap, but Iba, Stanley Bare, Kidiru, Kinayalap, Kinonkuchan, Jakabalang, Banpin Priang Yakababa, Kataka, Tinjunglay, Haman Kuchnong Gitao, Jangajla. The Clempen Slam Show, Madangan Pibet, Kajinkli Bankong, Reverend Father Pius set up, Kajinkli Yafi, Kalong, Kay Kabalang Catholic, Hakajinget, but Kakam, Father Pius. Kajinget, kadai kajingai IA jungublay. Te langba ka baptisma la pelong ingi ki kon Kristan. Te da kajingai IA jungublay. Ngilai langba kajinget jungi. Bat kane kajinget jungi. Da kajing long jungkahi. Kajing tray babha kidai ban buat rengki. Barbor ki bala penla shwa da kajingai IA. Kaba klem kane kajinget kalong kabayap. Nila ruban lap ya kane ha ka jing tho jong Jacob bakot kalonong ka baar git khot khat saw ter ki ba ong kumne ko para bangej ba e kan mentoy ayu lada ubre u ong baudon ga jinget henry umdon ki ka ato ga jinget kala ma lan pen im yu lada upara ne ka para ki lang khot bat kim don ke jingbam ke paman ke seni bat pi pat pi ong aki kublai kit bok kit wang pan sa jelade bam haban da kedang henry pim ai kat ba don kam kamet chuki ka jingbha ayu kata kumju ka jingai delade lada kam don ki kam kalong ka bayap kumne de ban kren hakumune obreu pi ong ba pi don ka jingai ban ngadon kikam ngan pen sabut api ba ngadon gajinget da ka ba pen I kikam junga pen sabut mapi menta ba pidon gajinget klam da don kikam te ka balang Kristan Katolik hi kayo ai ka de gajinget nau trai jungi uci Yesus Kristus te ka don ar bentah ni habang yo ka de gajinget Henry ha gajinglong breu jungi ngitlot ngingat yang haki pop kisang. Te ngidon kam ban tresi tom. Ban pai biang sublay lang ba ka jingpla lang ba ka jingla ban sitom melade ngiwad biang ita ka jinghet. Kaba arpat hakaba yadai bat kibre. Dak ba pensyong nong rem halor kane bat bon kiwai ki jingtho. Ke badan ka Bible. Kum ka balang Katolik ngitip hasatlak ka perthai kale ya kikam ki babha ngilap ba kabalang Katolik yong hakakten pareng the largest charitable or non-governmental organization lese kamde ka berispa henry ka badan hastatala ka perthai te hangne hapori mekhalaya jungiro kabalang Katolik kabalang Kristan ibro ko bay kamtam kabalang Katolik kayalap om tang dakikten henry dakikam kiba kale tuwada kane ka jingdon ka klam pandemic hang me hapo ka as dai hapo ka perthai bro ko we barang ne hapo ga jalla jungi nadu mention snam kabalang Kristan Katolik la persyang banirap haki benta bo per kala turwalud ki infrastructure jongi kat ka bangidon mention snam ka sarkar kala shimbon ha mataw snam ro ka sarkar kala le check but nakaliang na ying bishop kilong ba Barok sungbahala da kijaka jupi kilong gibabit ay baka sarkar ka penerkam te sarkar kalawan cek kalawan jurib lo kijaka baro te kito kijaka ka ibit bansim kala sim te ki missionary bakrao ki wana setelah ka perthai nakaleng ni jingsha bonon ai ki jinget bonon ai ki jinang jing start banirap ni habaro kilia te daga jinglong jungkahi kabalang Kristan Katolik kate kaba le kamis nei bomot ka jinget rengka kata kaba ngakwa kublai sibon The kublai pi fada ngan sapai bing pi hadin katugani por mendangan pai sheiba kenet chadap kajingkli na gabanta jong pi ba kenet ke ei kajingedei jong kajinget bat kajing trang bat penkala ya kaperthei syakababa ba kenet
kebanukong na ay kublay yaki rudkot baro jong kasaskom na kublay kani kapor yaki parlok di Reverend Father Pius Sadap di ba mare di program na kublay ru yaki parlok be ki bayas ngap program talor kani ka subject mo kajinget bat kajing terang kata kajinget bat kajing terang di sa sisin na ban naka siti jong Jacob kanang kedekat asal wo para bangai bagi tol yang beliau pada uang bau dan kejingat hindai undan kitam nangta kasiti susu jong Jacob kelenang kabar kedekat arkun riu orang tutip scam TP baka jingat lem kitam kalong kabayap kalong kum kamet kapan mesin tenak ta kadau beliau mangi ki beliau ladang iong idon ka jingai ndrai ngindon kitam ka jingem jongi kamet jongi kabayap kabayap tenak kadau kabakong santam kadai ba ngidai bandan ladang ni kuliah hiru mo balai ublai ubo yang ni hakani ka pertai kadai ba ngin peni da kikam ngin peni da kanuksa na kikam je ke apostol kalau nong katlai kadkot sau punya utong na bakane kanong kahukum ba utrai ulai hangi ngalabu yapi kata kamu ngalabu yapi haka pertai banglog ka jing syai yaki gentle kaya kita ki gentle kilong ki bampat tip yu blay ki bampat itu yu blay basisya datang mati ala kani kalong kahukum ba utrai ulai hangi nakikam ki apostol kalau nong katlai kadkusau punyo kani kalong kahukum ba utrai ulai hangi abang labu ki ba kilong ka jing syai ki gentle bat lenti jing penin ya ka perkai baro kawai kata kamu ublai ubu ini ka perkai baka jing em dongi kanu kata kanuksa baki kam jongi kinlong kata kanuksa bada baki briu ki bapet yangi ki bampat itu yu ta ublai ubaim kin sa itu kai kata ka jingmut jong ka jingim ka basisya nak kadang ka dingat jongi kadai ban buat renti iru bat kikam ki babha tenrai hangni ru ngakwa ban pensyai mo ba ubri unum la ban le kikam ki babha lemda umen sim bakut upersat mensim ho na kasiti jong Paulus sekinong Filipi kalenong kabaar kadkot katlai aduk katsan ka kerensyai de ublay ubada kamons ho bha jong upersat mensim hapi ya ka jingkwa ni ka kamban le pi hangye ngakwa ban pensyai mo ba ubri unum la ban le ikam ki babha lada umen sim bakoi umdan si syau kasiti jong Paulus sekinong Filipi kalenong kabaar kadkot Allah kasan ka kerensyai batai ublay madakamons mo bha jong upersat mensim hapi ya ka jingkwa ni ka le kule ya ki ai klem jing nyum nang jingyanya tu pen iya lagi bapilong ki balui bat ki babek mensim ki kun jom ublay ki baklem jing but nam hapden kani ka pateng benriu ka bakenriam bat ka basniu akor da ka bapernai hapden jom ki kum ki klur asahit benang apa umen sim bakul udan apa jongi kan minum la ban susyong kam sim kam sup ban susyong ni kan ai to lay hiru ulabu ini hatane ka pertai dengan long berbahaya kan ka pertai daki sap ki pom ki bangidon na ban ong datang ki baruspa kila ban le bah ndrai wat ki baduk ki bat ruspa ne kino ki briu ublay ulai haki la ka jong kasap bakin le bah kan ka pertai bakin panbahaya kan ka pertai daki sap ki pom ki don sak dia syuaban penkut ya kan ka benta
Nakuak ban pentau ka Siti ka ban kong jong u Paulus kinong Korin kalau nong khatar ka dekot sau hadu hendreu kong dan kisap baper hendrei uju umensin dan ki jingtrai ki baper hendrei uju utrai dan ki kam syakri ki baper hendrei uju ublei uba pentrai kam yaki aman la ubriu temangi baro ni don laki jong kisap dan ki batrai office dan ki nong hikai dan ki banyak akali dan ki balong ki nong yalap dan ki balong ki nong hikai telada mangi baro khot dan ki balong ki MLA dan ki balong ki MDC dan ki balong ki politician lada baro khot ni pendon kam sisa yakini ki sap ki ba ublai ulai hangi kari jongi kan salong paradise on earth kan salong kabneng aka pertai hendrai maaf yang Snowsi bahadu mentang buan nengi nyimpen dan kam hok ya kisap kipong kiba ublay uayani nak tagadaw ka jingem jongi kalong kata ka jinget lem kikam day nak tagadaw ki dakarmo kiong Kristan kanam soitan kakam nak tagadaw no ni don kam sisa banglong kita ki Kristan kiba sisa hakane ka juk ka bangenta tam lay de kidin tublay ukhat yang ni banyan kala ka bambut bat banyan pai biang syau to mentang pai si ba Stanley bare ka jingkli na bantai jungpi kum kinang ilam kiba kumno kaba ka imlang salang ka don kambha Ni kong nang siap ai kublai ba Hilarius ya ka Soskom ya Father Pius ya ba Kenneth Shadap kibayo lang rekat bat nga hakare ko por banjabir jimut lang chapang kare ko subject ka bade chapang ke jingyai bat ki kam ai kublai ka ju ko por ya ki prolog ki pape hakare ka channel ba ka jing pe jungi na ka channel talong ka baben toy sisa te gumta hakane ko por nga sutanat sisa ya kane ka jing kali ka bai ba hilari la ai kham tam gi tip baka imlang sa lang jungi kadar kam sisa ya kinong yalam nasu kwa ban ong da ka basdang kumdi hakawe gaski hakapor bangarang kham khanna imei ngiyo i bai su jain isim ya uksai bayu ternia barang tai su ya kata jain kabang yo i yang tu ka peken mausa yang haduk mencah kalong ba haba isu yo tok sai tau ternia haba ai utok ternia ba un baik uksai ugai baik bar haba ipen khon yo tau ternia uksai ru u khon lang te hang ne ngas ngau thu kalong ba ka jing baik jong uksai ka syong hau ternia uksai usubut kat bayalam uternia tekumta hagi imlang sa lang sisa idon kam ginangalam kadang yo ginangalam kiba kelain ka imlang sa lang ka kelain ladang yo ginangalam kiba baik ka imlang sa lang ka baik tingil yo sngew ba ka subject bala ai ka jingyai bat ki kam ka imlang sa lang sisa ka point number 1 kadon kam ya kinong yalam kibadon kajing perkhat jingai kadang biasa sin ka imlang salang ka khmi lenti ban yo kinong yalam kibape jingai hakano kerkom ila banyo i ya kita kinong yalam kibape jingai kinong yalam kibape jingai de kita kibadon ka jingkermen bat ka jing ngau thikna ladang ipule na ka sithi Shagi Hebrew ko nang ko bakhat way gar khot ka baning kong ka definition jong ka jingyai ke de ka jing ngau scam chapang ke ka bang kermen banyo nong yalam ude ban ai ka jing kermen nya ki imlang salang ba ka jing ngau thik na chapang ke ka bangi imla banyo i art lagi kan tin hang ne jing kermen ka theo ye ka jingyai jing ngau thik na ka theo ye ki kam masu ai ka duksa ladang ikwa ba mangi iphai bi khunji ki bali pule balong phadar
balong reunion kabaning kong kade ke jingai hading kata pada kawan ke jing skau tikna bang yu i kunjungi be kilong lengdo reunion ikwa doktor ikwa engineer ningkong karuan suwa ke jingai pada hading kata kasawan ke kam habang ipang kabadan kam ningkong nimdan ke jingai doktor bakum dong ngali sim ke dawai pada tang ngasayo jingkoi te kumta hakane ko por ngasukwa ban ong habang Ukraine Jepang ke jingai bagi kam kalong tikum ke kali batu syabi katu kali kan trekam lada dun syabi lada undon syabi katu kali kan om trekam dia nama kata kapai ke banding kong hangne idon kam bikin yalam di bayu ijngai kabamut kino yalam di batip yau blay babu ningkong yau blay hakmat bahabang idon ublay ningkong hakmat du habang iya syakmat nyalam lagi iblang salang salanti babah. Dia mentah ke poin kabar. Kabar di dalam kamu ni kejuk jangi mentah khatam ini. Bahagan lagi iblang salang jangi di dalam kamu kino nyalam kiba IT wot yalade. Oi ngi ong pun apa yang jangi di dalam kamu kino nyalam kiba ruspa. Renga supa penwarak de penting kalau khas kenap. Kata ke kentin galong ngidon kam kino yalam ki basiu spa. Siu spa kabamot sei spa. Sei spa. Kabang kren ya kane thrai le se katu kane kila mas kusi. Dan apeng katu kane thrai ki bam ya hukum kata kalenti. Palai kai da gajing yai. Henry kadon ka porengi ubleu ayang ni ke por menta ila ampeng kelai kerkom le jungi. Yang kata ke attitude jangi. Hello? Hello Bailar? Hai ngai sengo ya ba bare hai. Sengo, ya sengo. Continue hai. Ngi pena gospel jong Lukas kenong khat khandai khot ka ba pra, asu ai nuksa syafam sakayus. Sakayus ulong ni kentin kum ni. Dadang aklop yeno ngan pen pai sau sha. Ngan ai siteng ka spa jong ai baduk pada dang klop yeno ngan pen pai sau sha. Ke jimbo thang ne judono nong tu uba entu si spa tengka un ai bade sau spa tengka. Kata ka jingi kai nak tin jong plek kum ka jingai jongi ka bang isngau ban ong thrai le se kata kamla balong ka basisha. Hare ke ga bang isngau hang ne bat batai khintiak ke jimbo chang ka ne ka jing pen pai sau sha. Ka bamot unong yalam uban ai tilut jelade udi ban ai kapor baning kong ban ai kapor usaka yusum dan por yo blay ai kapor ai kabor ai kador baru ai kanam keburam yo blay hak iblang salang jungi idon kam kum kini kinong yalam ba itilut baning kong ban ai kapor naga bentaki wei hatung idon por nem ban ai naga bentaki wei iyo sneu babun ki bru ki complain ikwa beli kendu orang bak senong ikwa beli kendu ya kinong yalam sang balang ikwa beli kendu ya ki minister ki MLA MDC kim dan por banyak keren bagi kum kinong yalam hagi imlang salang ki bru ki kibilenti ngi bangin ai ka por bangin ai ka bor ka jing start ka jing sampang ka jing nang ka jing tip kaspa kador de kaspa ka bang idon bangi jing don jing em bat kaba sau ko de kanam hatu mangi iwe piwe habangi long kinong yalam hatu ngila na ban ai jakalem naga bentaki we ajakalem ban ai kataka chance ka benta jongki opportunity pamakiri kin kiulang tengi don kam ya kum kini kinong yalam ki ban IT naga bentaki we pat kinong yalam ki ba siuspa ngasu ai nuksa hangne Mother Teresa ka Mother Teresa kade ga sista ka baru spa kam kutang ke juruspa hari ka kalalong ka dong siuspa namar belai ka ai ka spa naga benta ki baduk jisu lah ikayangi pengimdai ban kut tang hagajing ruspa namar ka dong gajing tho hak tin jong play ba umdan jata naga bentau baru spa baru hahima beneng ka jimut ke kata kalong ba jimut jisu syam la perem ya gitu ki bayi baru spa ka jimut jisu aye ki bakin saja ke target kata ke target kalong kamdai ban kut hagajing ruspa ka jing im jongi ke dei ban yai syafrang hadu gajing ruspa tega poin ka bakadu naka benta kane kabalai naka benta jongi bas ngau bas ngafang ne gidan kam unong ya lamu batrelang
baya trelang no yalam bas ngaurit ke imlang salang kas ngau dan kam yang no yalam kibat trelang ipenda gospel kartu Matius kalau ka basan ka kot ka bakhalai ni syam ka tinjong play ko angkum ne philong kamlu mano bade mapi banga pada bade mapi de ka balang pat mano bade ka kamlu ka manga ban mapi ide ka melu jang ka perthai na su ai nuk sang ni artlik example ka wei ka pada kata ka dan hau klak ngathe ka de ka melu abang ngathe ka de ka melu kata ka ka sabang melu henry la ngathe ka de ka ka ju la ngathe ka de ka melu ka bade si samoy ka bang ngathe ha ka de ka khuri ne ka klak ngathe hau top ka bajia ka tu ka ha ka tu ka top kan sekala ka tu ka melu ha ka tu ka top ka tu ka melu ka tu ka top ka sekala te hang ni kita arti lagi risal ikhle ka bar ka melu ka kala lu ithe ka bar ka melu ka kala melu te hang ni ngas ko bara hapdeng jongi iwe piwe ba ka kamram jongi ka kamram jo ka palang kalong ban pelong ya ka perthi ba ka long ka bang melu yo snyau nai ba ka de sutenat ha babun kiwe ki ongengi adangi kwa pelong kino yalam ngidon ka manusia re kade namar balai bagi ong kristan ka nam syaitan ka kam rege ka bangas ka kwa banong hapdeng jengi iwe piwe ide be pen i la de bangi long kristan ki babut e ka chi kai na ka ideology jong ka balang na ka ideology jong jisu ba kata kalong dada ki we ki ongengi kristan ka nam syaitan ka kam ngide ban pen i ki de ki kam jengi bangi long ki nong yalam ki iblang salang bangi di ban ong ki nyimlong kumta ilong kristan kanam senran kakam te nama kata kadau nase kwa banong dei hang ne idon kam ya kabalang ha kajinge jongi bana ka bantam pengkelagi mlang salang mla balong nong yalam marwe ban trei marwe dan kam kun hun ka bahe ba kane kamlu ha ka percay kane ka ka he ba ka percay kamlu dei khendiat bangi ngi dei kamlu kun hun balang dei kamlu bahkan aku parok kawai dai ka percay habang ithe ka to melu ha ka to melu de ban poi lut ha ka parok kawai ten ma kata kata don kamu kun hun ka bahe ba na ka benta ba yele lem ta kumta kane ka melu ka sa ka lalong ngai tu khanai pi ban chu ai khen dia hagi por ki balade ko dang ko bi jinja hagi por ang samla banga ya kendo iki sagut ki samla apo bot pram bahaya kendo iki ai ngaba bare tongi di sha barang tanya di syah po diary kar barang di syah kini kisam lagi oenga babare pitrenem banjon pada ka seng jongi tengok ka seng ayu kata ong ka seng ban penduk kiat te hata ong iki ya mentang apala barai subhaap yang ngan sape kam hadin lai snem so snem ngam ya kendu syu iki bat hadin kita ka san snem ya kendu we na pedeng jongki hayawi na khot di syayu bandale kendu yang hangta kedukan ngakeliu ai ba chano ko tu ka seng jong phi kum no ko tu ka seng jong phi ka long ban cha i tai perlok jengai ong kum de ba bare sngau si ban ong ya phi ha ka por ba ya form ya ka tu ka seng ka plan jungi ka long ban pendu ya ka kiat pheu se pan ban benta ka kiat ka pendu ya ka seng ka pendu ya ka seng namar balai namar tang langut sangut bayale persya bat dagi spangut kibat pendu ya bagi badi kiat te ka ba khadu syarem gini ki laingut sangut pan ye kita gi babun ngot ten de hang ne ka daw ken bagi don kam kino trai no yalam gi bat trai lang hang kan hun ka bahe de halong de dong rimbo jisu la seng ka balang ka balang de kan hun ka bahe ka ban ken chapang ki issue jo ka perthai habaro ka we ka perthai ken ka balang ka poi keleng sa dong ka perthai ban pe gi issue ki ba long persya ya ka hok long briu man briu ten ma ka taw ngimla ban sol ya ka problem jo ki iblang salang marwe idon kam ya ken hun de halo kena kena rim kabalang kena ka benta ka bakraw de kena ka ideology jong ka balang ideology jong ka balang kalong ban le hok ban trei hok hoi le se ni kwa ban ong ne don try ki kristan katolik jengi ki bamla ban le kata ka de kam de ka ideology jong ka balang kata ka de ka kom perkhat jung briu simet ka jing trot briu simet han re kat kum ka jing hikai jong ka balang ka hikai yangi habangi don hakalang ka jing nang ka jing start education habang idon hakalang ka jing ko jing health habang idon hakaling ka sem family habang idon haka politics sen syar khadar kabalang ka hikaya ni bang idon kampal le hok patri hok
ba comments ki ba kwa ban Hello? bo ka jingkli menta in sapai ki ba kwa ban bo ka jingkli te mentang in peni hapo screen ni ka jingkli you let's say yakani ka jingkli baning kong ala ban phai shi father payus te father pay ka tu ka jingkli sa jubab ka tu ka kidan ki na ki ba comments ki ba bo ka jingkli ngan pen puli manga father to ngan pen puli ma ngan pen puli manga ka jingkli na menta jingkli ha pisngo kumno bandon ki boong ba om don kam balang henrei bot bet ya ka jingkai ka bible pisngo kumno shapang kani ta father father unmute ya ka audio jing phi phla mute ya ka video ya ka audio unmute father unmute ya ka audio jing phi father ha kren menta đây ba mute ba nga ki mute ki nang to nga klam le ai tom le le okay te banong ba sungai ka bible kumbala la keren ni ba bare mo plan ma kenet sitap mo ban bod ka bible simet te kata kalong ka jingle ju simet ta kumbong ba bare menta tang marwei tila ban le ayu ha kene ka perthai tila ban bod dam ta ka jingim simet jung phi ka biang mo ka biang na ra ki bod ka to ka jingmot jung phi henrei ha kene ka perthai ka bayar kat kane ni dong kam ka kan hun ban le ban ra jing shai shabar khoj ban bod marwei na ka menta ka jingim simet ka biang ba ban bod ka jing hikai ka bible henrei ban reach out ki brio baro ki badan ha kan leng ka perthai simet marwei ngatarai nganum la ban le ei klem kane ka kan hun klem kane ka balang to father ngan phai biang sinan chipi ka jingkli na bta jing phi hapadeng kani ka pandemic katkum ka jing i jing phi hado ka jinget jong kirenget kanang klan ne kalong kumno ha ka jing shem junga simet hi ka jinget jong ki breu kadang klan ha kane ka hono snem baladet hapdeng badon ka tu ka pandemic ngilayo bandai sabun bah ki snong banyale ki kames air rangkat ka social service kat sa bangile nyong padar hoi kadon hi kijing bentoy ha kane ba siyeng sistem ngila ya duai lang menta teng don gibri hapo ki khot jong gayeng gasen ki bum julai jing aseng ki bum julai duai menta ki duai lang bat menta ki pule ka tim jong blai kabar pat kio i ba hagane ka perthai menta ba kibre ki kumbang ong tu sen ki ladon ka spa henrei haba ki le sumar ke hospital kim don chaka ki don ki wat ki doktor wat ki ruha ki don te na ka benta kibre ki ong bangi don bok bangi yo jaka ban sa hospital henrei na ka benta ki bangi pat ki ong bau blai ukur ku kurdo blai uyarab ki ban yo ki tu jaka ban yo ka jaka sumar bat habangi le shiki shnong thau kumngi khadar bon gibre ki pha duai ki pha terwa mas ki pha duai man kapor kade kapan isai kedar ba gibre ki langbai ki ni jingja bo pher ki breu ki scam ga jing bat ki phai show play haba khado kyong ni don ka spa ni don ki doktor ki don na dong shudong hanrei klam ga jing khu jung play ni nam la ban le ei te kane kapan pau shai kat kum ga jing sham junga shimati ba gibreu ki kam scam show ga jinget hapdeng kane ga jinget but ya ga jinget jungi la tenju hakipor bangi ya kendo ki jinget ki jing jenja hakapor ka bangi sup ni kemen ka sup ha ban ngai hare dai hakum kane ka por kane ka long ga jing tenju hato ngi scam na ga jinget ban ngai iba bon ki breu ki kam klan show ga jinget ha ga ne ka por so kubli shibun putan sa phai biang shifi daga jingkli na menta I ba kenet kani ka pandemic kam bampat juja mena ha ka jing im jingi lising idang chumat ti kumno gi karukom le nem ni ki benta ba ngi de banshim menta kum ki khon kristan ki seiso ha ki sem jingi ba kenet halor kani ka pandemic pantong pa ngimpat jumat na mat mun sistem baro sistem haus nem arhajan arko mudai tang mat mani ka percaya hidro kawairu alamat ya kani ka pandemic Andai shua bangan poi saki
jing keren sepang ka jing lenian umlo ki mantoy kita na supa lihat bang ai ka reflection no sepang gani ka pandemic lihat Manchin senang habis kani ka jingjelai ka pandemic city re Europe syakari India bat syakar pertai balok kawai mo nalai upaya bahaya kini ki news national and international news ki kabanga snosi ba mo ki pun kini bijak jingja haka jingsisa kita ki jingja ki ba ublei ukhat ya ki brio bakin telah mo na suai kindiat mo naka kitab Jeremiah tolong ko kanril dekat kat kendai haba ka percaya kalau dap dekat jing smil ubelai upak keren yo Jeremiah baruang to snap ko percaya ngawan ra ka jingjot hador kini kipat benril ka jingjot ka bakipan pa ngamar ba kim simpo ngu ikitien jonga bat kila kentat ya ka jingkikai ka jonga Jeremiah kalenong kat real kadekat real. Kon kibaru spa bat kibadok kin saya. Nren ondan batet yaki ne bayam na kabenta jongti. Nangta na kitab u Amos kalenong bapra kadekat kabalai utrai ko mensasilai tangkimat ya sudah. Bukan seperti tak sebalap. Daladang ipet ya ki kubur hakiki ki national and international news mo hakan ni ka pandemic pinyo sisya baka ka bala kren taw unang ya tu lupa Jeremiah u Amos kala urlong sisya ki medyap kila shooter hatawa ganga ki medyap kila super lalong ki medyap ki Tingyo iwa sekiri Europe peruk kibahayeng kibaik kibaton kimyo alat mantap ialah kijong kibahayeng hasam kimyo alat man duai kota kibahayeng hasam kimyo alat mantap dan burung yaki mereka suka untuk di beropat kijingkeran bila don lupa akan tentang batin apa ublai hak ya kajing jelai jom pakok juan ra yakini AKA mo bakadaw long ban kren ya kibriu bantul haino ya kibriu sa kata tingkala mo tenre ba smosi susu hatin bakla serbi halor kani ka pandemic hau harhar arpau akubor na India kami ba hapden ka lockdown kai ka jingmi hapden ka lockdown ha India takiu arsya kajing pet jong ki brio yaki film ki bajakya yaki video ki bajakya yaki mobile ki bajakya yaki film ki bajakya te nangta koi pa tatum sarbi lalap ba tatum ka research ka sarbi lalap bakajur penban kanita domestic violence apa dan kena lockdown kibrio insya-Allah kibrio ki pencitong ni kilok kibrio ki lek bengnya lah ki jong kilok ka domestic violence kan dusu badon ka tu kat ni ki jakaba apa dan kena lockdown ka jur so ka commit suicide apa dan kami pak mo suap dengan koi sekini ki jing yang mo pikiran mo apa dan kami long Kristan ngaku akan ai kajing semua kau ki missionary kita wanra ya kan ya kajing Kristan hangi ti hakaba mo kasiti kabanutong John Petrus kalau nang paar terkot ka kasito ko mansua Christian AA andai nanta pilong pa jong blay mansua ndon ba isen AFP Andrei mentang la isen AFP. Kaya kami ka today yung missionary banwanra ya kami ka jinga Kristan bangin long Kristan kalau mentay sibul bat kung kami ko kion
Ai jing mentoi kawan ra lembah jing le niam le kom kamas usari mo. Te kumangi ki Kristan Katolik le kata kamas na benta jongi kalong bakordor adu kata mo. Citi kebanintong jong Paulus ikinom purin kalanong kadway kadukot arpunriu lembah kajing le niam kamas bakul doong kata sin bakibam yung yuku Bakidi ia kani takuli pipen menta jaka jinya putrai tak adu bakundawan. Teka kani kajing le niam kapun klan bahaya ni, kapun seluruh bahaya ni, kaya ni kata kajing kerman. Nak gospel Matius kalanong kebaar kunriu kebaar kunriu adu aku pra. So mo Jisu takba udang bam. Ulah simio tu ulah aingo yoblay ulah dia ulah ai hati wong tu sim tu bam tapi kalau tak nanta sim ni takuri ulah aingo yoblay ulah ai hati wong di nakani mapi baro markani kalau kasnam jonga kasnam jong kejutan ya baan penplay nak tenta ki bopon ba anduk ma ya kitop balang lembah kini kini mas kabangi pediang halaki dong tijin kisam rentak ilok rentak kikun rentak kibahayin rentak kibahasa mau anak brokat ki Kristan kio sisa kata kajing klan bor kata kajing slur banyele persa ikini kaklam banyele persa ikini ki jinge barakot Yohanes kelena kadriu kedekat lai pulai Jisu ong ngalaya ku ya pi ya kani nang bakinduk siam jing suk hanga kapercayaan sepentin jari fi handrai tusannya ngala job ya kapercay tekani hipi Aisyah ini kata jing seluruh nilai bantin kata kulit nilai bantin kata nilai ban siar ya kini keke bat ngasongo sibun siapkan kanita Jiwali usari jinsanya hatinya saat kebadon bor jongkat kami ublay kamaria tanong erap ki Kristan kamtam ini asal kalian kali dasar joni nila pendak daisni usari nila pendak daisni ya kanubina bang duai na kebenta kejingkela pemut jong kepercay barok kawai bang duai bukan lam COVID-19 kan adna anak kari kami Meghalaya Kari India bat kepercayai baru kawai. Ni semua kisah bata kisah saat kami berbor yang kembali kita kami dong belai renkat ujasa renkat kiangel renkat kiruku renkat ki apostol baru kawai. Ni kerman skam misalnya skam angin sajab. Nak tak tahu kini ki jingle niam kini ki jingle mo ki ai sisa ini kita kabor ki Kiai sisa ini kata kejingklan kubong Jisu Yohanes kalunong kadriu kadkot lai pulai ngalayat ku yani hapi nang bakinduk siam Jisu hanga kapataikan sepentin jari api lesi kai sawan sekitma sawan kijingtia kibalai hujat mentatuan kini kaklam nrei tusannya ngalajak ya kapertai uang Jisu nak tagadau ki briu ki chania kita ulai mo ngakabanay kendat kita berinaya kalano niyo kadkot niyo ndai lata ununo chania hanga batunya hanga nang terkuyo uta ubas chania hanga nang terkuyo uta ubanyek sisa hanga hi batnaka gospel susu kejang Matius lembiau kedekat berkuai ngakwa banwan yang satu kebanyakan nak dos usui kolot dos usui of my father in heaven. Jadi kalau kata jingat kebakun sangkam yang ini bagi day banyak rentak baca hitam bapa dan bakundang jogay dan kata jins murid. Tu kemudian pun bawa kirit kapor kalau nang yat ngidang dan pot kata tu ni mentangan pai si bawa bare bat ke pot nomor kapor dah kim ba menjelek ben wan kam taik dia mah te kajing clean na mentah jumpi bawa bare
Habai di buat kum kini gijingja lising la banong gijinget bang gibreu ngi yakendo. Kai ka benta jong gijinget. Hello. Ha, Hello. hias ngau ba bare? Hias ngau inga? Hoi. Hakum gini gijingja bor-bor isaidon gijing sneu isen ai. Yang itu kibata mai sismi bat kibam damit. Yang kibaduk bha bagi simkum gane gijing Henry kat bangan ang pule yang kitab jong ujob. Kalau nang baning kong khot khalai hadu ar ujob de ubriu ubabit ubabyang upapahu pahai. Hau kawan kadem sniu. Kabalang pum kane gajingja basnusi yangi. Banga perkhat. Kaba kham sitom susu ya ubriu ubaruspa ban im gajing im kerdu. Kata kalau bajing jar bha. Namar jumlin ban im gajing im gaba kerdu. Makanya kalau kebas kau surkeh hadu kata-kata. Bahaba kum kene gejingja kalap yo ujuk ke ega bangis ngau. Haga porba pahu pahai uduk kensan, uduk nong kensan, uduk gimasi, ki syakri, ki langbrot, ki ut, uyo jingpang prum jela de wat kalok ke isi iu. Rega ega bajiang incem ujuk ha tol nong gaba ningkong berkhot ar puwei ong rikin tin kumne. Ngawan leng khoj nakakpo juga kami kumta ngalai pai lengkoi. Kani kajing keren jogu jog hang ningin siam. Tapi jingja ki baja kajing im jogu uladu sibun ki ai habun ki liang hanrei ukem du ya kajing yai. Kajing yai jogu kanang klain susu. Tena ka benta jungir hakane ka por ngasukwa banong kane ka pandemik kala pendu nong ini sibun ki ai. Hanrei kamla pendu nong ini kawai. Kata ka di kejingyai. Kat bangi nang du ikiwei, kejingyai jungi kanang ruspa. Ngaken mau, an ai kawe ka testimony. Hakas nem arajar kendai, kad bang nang mi na chelong balai samarbi. Kalamat ya kawe ka aksiden. Nah kata aksiden, arteli kali kala tenra yanga. Ka bos nak mat, bat ka jip nadin. Bakan kali jonga kala prah. Enda ngalami nang tak kali ngabdei lei ngalengo. Kumno kane kanar ka bae kala jot kala pra manga pade kamet ka bacem ngam lei par kane ka perkhat yanga ngala du ya kali henrai pade hadin bang la perkhat menta bunbut snem berhadu menta klimat na sempen ban ka jingai jonga kanang kham klain susu bani kiti por ba bin suwa ibang patmat e ka tu jing ka jing jonga tegane ka bai ka kubor ka banikong bang sneu kwa banong haga jingja haga jing jong ikum kine ladang itu sibun ki ai ila ka makan mau ba omdan mano balak bantu ya ka jingai jongi kabar namang ya kren sapang ka jingai ka de ka sneu scam sapang ka ai ka bang ikerben banjo ko pai jong blai haga ne ka por haga ne ka klam bantang ka wengi don kamban kemen pha ba mangi we pi we ni don kamban yo ida kam kermen ban yo blay bulle se kila miss yo blay bulle se kila du yo blay bulle se kin ju perkhat yo blay kene ka por baro kibrio kin yakan du yo blay yo mat yo blay jingai ka de jing snow scam chapang e ga kermen ban yo ta ka jing snow tikna chapang e ga bang imla ban yo i virus imla ban yo i Andrei itikna pa new virus udon ka bor ban penyap yangi ublay nyimla banyui jide ban thikna ba ublay ula ban pen im yangi te pe hang ne pi karu kompe chungi ka jing skang thikna chapang ka e ka bangim la banyui artali ki bangim yoi baros ka tu ngim jutip yo blay baros ka tu ngim ju nyau kor yo blay no ong mangi ong bangim yoi yo blay mentah bangi tip chapang nu virus ni tingi nu virus hatong yo iru virus yim yoi te lada mangi ni skautik na yau new virus baritam udan ka bor bar penyap ini idan ka makan mau ban skautik naru bau bleu bakrau bor ula ban pen im yangi ban pengkot ka ba khadung se kwa ban ong namar di ke subjek sapang ka jingyai bertikam hagana ka jingja ba kumne ke ka bangi dei bale haga jingyai jungi idan kam pendut por lade ha ka ban duai yo rosary jirwai jingsen jing play
mentau benai jong dunu kitam jong jisu nadu rasisni pat idan kam pan snap yak tin ke jong ublai ban snap ya ke jing tha jong ki doktor pat ban snap ya ke jing hikai ne ke jing tha jong ka sarkar nyimdei ban susania tang hau blai jisu ong sarai pat duai inom la ban chu pas ke exam krem krekot inom la ru ban koi klem yo klem di dawai hoi ki don katu ka deteli ki kesu blai ko am pen pau hangi kam pelaju ya ka tangim la ban len klem di dawai koi henrei pade hab bun kiliang blai kwa ban tre kam leng bang gi brio leng bang gi brio te kunta kata ka de ka poing pa ning ko ha ki jinge ki don kam pelut ka por jingi ha ki ni por be kandu kum de ke kam ka bangi di ban le pade ka kam ka bangi di ban le ki don kam ban but ya ki ni protocols ki don kam pelut por kampun ha ying asen ni ki kam nano batai benia syapang ikam pei haying kidon lagi jong jai ikam ladang smart ban trei baro sisi ka por kalut kam tagi kam bagi trei kam jing kam som kam plau pergi we bagi kam gila ban trei pen be ki kor isla ban su ki janya ki khon per kum ta ter ngan batai hane ka por kam sha ni pen pun kam jerde ha ka jing trei sitong batang ta nin sayu nin nam sno thu syapang kene ki jing jia bukan hane ka pertei ba katakan sa ai jing kmen ngi barabor te kum ta hak ni kapor ka kam ka bakung sampha ka message changi iwe iwe ki nong snap kalong hatu mi kloi ne em banyarap de ki marjan jongi kam mentoy ngi ban pha ka pisa bali arab menta sha nong stoin sha juai sha delhi chagawe ki benta hoi kata kalong badan kam mereka ba kam dan kam kalong hang ne hapo blok jonga kum no ki briu kilong ta kane ka ti arab kalong menong nyanong in up yun kam ban up yun kam ban le bagi iwe pi iwe ya kan ka kam na ka benta ka jing bit jing biang jong gi wei khadu kharwai ngasu ko am pen mau na ka benta jungi we gi wei what I ba kan ka pandemic kalong ka jing ma na ka benta jungi ka jing ma ka ba kham kong san kalong ka jing pang mobile don ki bru ki ba imbaro sisni lenter na ka benta pan pay mobile ka sai ka sni ki lai na nu jing pang virus tambah yo jing pang khmat jing pang na ki we gi jing pang ma pher kam fiu shu kiyo ke jingpang tengi hapusiar ya kan ke jingpang mobile te kan ke jingpang ka pama butsha palat pan ya kan ke pandemic menta namada yo ai kan kalau ba sitom hadu kata-kata kan ke penjot ke inga sam ke penjot ke melang salang ta penjot tingi iwe piwe Tinggi setenar hadu tata banade bangidang yolat bon gi por ngi kwa ban skap su na gini gerang ba barangkat ni pada te ka por kala kim mentangan pai kawi ke jingkli na I pada pius pat kini kala ban compare kendiat ke jingkli namta jong fi pada hatu kusut utip ba ujisu udai ubleng lani usupun soi tang ha ke jinglong briu jong mu ban ngop Father on mute ngi klam mute nang ni father ngam ya sngo ere pi on mute father so tila ha ngala ya sngo menta ha ta kalau mute biang father kalau mute lai ai ta ha kum to ta ka jingli pi ya sngo ha ngayo sneo ko jingli baki ong ba ukso ito na am Jisu ma te ha ka gospel jong Markus kalanong banangkong kan khot arpulai kong kumne mar kam tau brio ba shong so wan rong ha ka sinakok ba la karkai mekwa ayu nangi ko Jisu Nazaret me wan hang ne ban penjot yangi tangtor ka pau ba ukso ito ya Jisu nangta ha gospel jong Markus kanong lai the cut way ro ka ong ya kine ki kentin ki ba shong so ki tang shio iu ki la yadam krup akamat jong u bat ki la karkat melong khon jong blai the bon bhai ki passage ka bible ki ba batai ngi ba kumno so we thoi tu bu dai khon jong blai ba ting ya ba ti kli pat ga jing pen shoi kalong Tengi pule na sithi sa ki Hebrew kalong basau kadkot
kaba khatsan kong nyangim don ulungdor kwa bomla ban singulam gi jing plot ni Henry ubalasya tenju kumangi habun rukom ban ukam laptop te jisu ubay ublay basisya baru jisu ubay ubreu basisya te kum ubreu ulasya tenju kum manga mapi haparo ke Henry light no kapop ni kan mau sipang ka film ka ba ki khot Last Temptation of Christ te 8 mi ruway Catholic baru ublay ba ha kapor bangilay siya po ngidon gane ka international meeting jong ga sickness ngidon po feedback one Martin Scorsese ba direct ikan film uday Catholic baru ublay ba te nakabanta kito ibom sungtu ki ang bagane kalong kumta hey ka ka bo kwa ban pi kalong bo jisu la sya tenju aparo ki tanpa klem ngat hai kita kijing tenju ujob kita penju ha ka bakadu keu biang sya kading pena baru syayap halor kading pena te ngila ban ong ba yau blay uksu unum la ban tenju dalai ro ngitip de kata ujisu balong ublay besisya baru bre besisya tenju ila de ha kata gajing long bre ju Henry namar budon rengkat baru blay udon kata gajing long blay ujob kita gajing tenju temanga maphir ngisya tenju ngi baro gibri ngisya tenju telada ngin job kita gijing tenju lada ngidon gajing yade baru blay klam gajing arab ka gajing yade jung blay manga maphi nginom la ban job kita tenju ngilong gibri patlot ngin sangat ini gijing jo den ta kadang yong duai barsarai duai barabor sim bentai ki kamyam pune kitin blay gijing duai rosari jing duai jing isnai jung blay baro balai kene kan penyera bingi banjan su blay kenang bangi la ban job ikini gijing tenju jung penshoy jung kusuj ha gajing em jungi blay sibo Kemudian Tuan Father, teman-teman piping syafi ini, mentang kasih burom juga terinti berkod tu, kuat apa nakaliang jeng i Father inkran kendiat, obai dia berkat terinti berkod, barhak juga por ngangit skema pi berok laingot pila ada ban ayu tika vaksin menyadar do yang jimpang COVID-19. Dah hadir gedung keren di Father ya halo kat terinti berkod, Father subha Iceland ke jigentu syaki pat ba obai dia bat ke jeng ai vaksin. Nang ta hadian jeng Father Pius ngin sapashi ba kinet hadian ba kinet iba Stanley bare ba ngin sapun coach nan temata ka singi kadai ka singi borom jo ka Trinity bakhod try ka light the unity ka mudwan 3 in 1 and a live person how way you play kani kalong ka subject ka bajrong bahaban batay labon ki council of trend nang tay ki council hadian kani ki kren hangane ka Trinity bakhod tangba manong man smutu jalai hado mentaro nyare kiba smutu hado kata-kata u Patrick bakho jong ka Ireland ulasang ban batai syapang ka Trinity bakho ka dur jong Shamrock ada kilai cha Ireland don way u sla u badon lai penat mon rei don haujo u sla u John Mary Diani bakho o ka Trinity bakho blay ulong kata ka singi ka patan shan ba kluj pernai u kon udai gajing syai u mensim udai kata gajing saat ka ba ayangi te tangga wai ni de ban sungtho badan lai person wai ublay udai ka Trinity bakhod mo ha ka Bible hapor papen baptis yo Jisu kasur jong blay kalawan na jrong une kon ba iya jonga bar mensim bakhod udon rengkat hangto ka dur jong u paro te haga jenggai Kristen Katolik jengi ngingai ublay kupa ublay kon ublay mensim bakhod lai person handrei way ublay kene ga jenggai tenrai jengi ban batai kita kalong ka bajrong bahadu kata-kata ban ngim don poro handrei ni sungai pen scam ga de jenggai ba ngingai haga Trinity bakhod haga jinglong way ublay lai person kata ka bang kwa badong te kumbati la klis pang jing aitika manga ngaladep ban aitika kila ong nga banwan ga skotori ujo ni kini kisni ki ong onaiwan shon mar ka sarkar kala penjelan susu ya ka second dose te ngamio te kai ka bang kwa badong bang gidon gi paralok ha gibon benta jong pertai bat ki ina ko kot kuboro kom ha Israel Palestine gibre menta kim dan kam su bendeng mas kim dan kam su ka social distancing dan physical distancing mar ba kila adep inject lu dia barro khoj di population jengki dena takada kila ban ya ban yeng
te ngatarai kat gari Israel gari ke basta ke pa injek lo di kibreu baro jong ki citizen jong ka nanti kila iha Europe ru kila sedang ban like ka tourism ru kila sedang ban pli kindiat namar ba bon naki kila da le ya kan ka jing yada vaccination te na kene ki jing jia ke baja perthai ban ga jing ye jungi ngatarai ni ngai scam ba kane ga jing aitika kan yarap di kibreu ban yada na ume Jepang kumba ongi doktor gini singi lapan bena lese minum like ban ngat ren lagi kan ru kan sakam duna ka ta ka jing pan kuplai sibur Coba kena kemudian nak yang jepi by day ban kejing ketu cek pat ba by day ban I vaccine. Hello. Hai. Hello, Pio Sira. Hai ngayak sengaw. Di nakalian jongaru ngaladap ya ka first dose, ka jing sisa ya ka second dose mahapan ya ka ku bulan Jun. Ubri ubapek pahali kini ki kubor jong ki doktor ki bakaran haka national but international news mo. Barbor ki ban ba data nation mo ba bentom ba kabar kilong ki ban kamba. Sisian banya adep ka vaccination ka bentom ba kabar kata kamut kamtam ngeladep ya kami baar mo ngasukwa ban batay lupa ya ki briu ba artayo ki hapan sumar ya lagi. Nama po kami kaatayaw ka Jinpang ka kalaban kam sok batkan adin beladet ya ka vaccination artayaw ay di ban sumari lagi di ban kam kiar nang ban like bagani ka covid kam andre hadin beladet ya ka dus baar batin bela cross kata ka artayaw kata ka sibnai kani ka met jongi kala klamba banyale pasca ya kani ka covid 19 Mereka tak tahu berapa persen kelas scam bandung yok kubit. Mereka 40% pat danglah ban yok kubit. Nak tak tahu tambah numpoi isu sia ICU, numpoi isu sia ban hap ai oksigen. Kata kamu salat na kajing yak kubit. Kami kata kajing batai jam ki doktor ki basta. Kena kita tahu tentu ya iwei pe iwei. Bagi don kam ban ai kami ka vaccination. Tengah kerpat lu ya ka sorkar akan ka por mo baka day baik manale bang yo ikini idawai vaccination wala da hapit lu hit nangas mo ba la day man ongnya ya ki pat mo ki badan pisa kin siu da kapisa narba ki babon kila ban siu ngatrai prapo persen ban siu let's say 40% kina ban siu temangi kibala ban yarap ngila ban yarap si sanpawut kibriu ban yarap ya kata ka vaksin tengah kerpat ya ka sorkaru bakam dai ban bu akani ka tension bandon pisa hak kita ki vaccination wala da hapsiuru asmo ba na kerpat ya ki pakba barok bakin dai ban benut ban siu ya kata ka vaccination ngimdai ban kat ya kata ka free vaccination Nama rumba iong ipadar pius menel adai ban ai ka second dose ha benai Jun si pau tarik dan dawai syu belain dan kadai bandan keleng saudang kiri jong ka pertai ki torwa ya kini ki vaccination tengah ngasmo ka ri kadai ban thiet bagi kita ki vaccination temangi ki beriu ru ngindai ban kwa yo ai ngidai ban thiet ni ki bala berapa persen ki bala sudah 40% mangi ki badan nila ban yarap kita ki 40% ru mangi ni yarap si pau yen iwe ni yarap si pau yen iwe ni yarap san yen iwe ni yarap ari tapasok kami kadi kajing kerpat jonga ya ka sorkar bakam dei ban penslam ban thi kita ki vaccination nak jaka ki ba kila ban yo bat ka baar pat nakwa ban ong hangi ka badan kam tam yangi ken kadai ban to avoid all bad habits bankiar na kijing melin kibas niu barak Kisem manikiar na kijing melin kibas niu barak katangin niyo very important health of the body, health of the mind, health of the soul. Ini kilo di badan kamba health of the body, health of the mind, health of the soul. No smoking, no drinking, no gambling, no womanizing. Throw all bad habits away. Kini kilong kibatan kam kata-kata. Naruh nga syuay mo tayo pihak niyo mo. Abang asal kan school free for the poor.
Bakong santam mga ayang ni kaday the value of life, kajing koridor yung kajing im kababa, to mold the character of the student. Banhikayaki, what is bad, nanta banhikayaki, ban ilo ikijinglin kibasteo. Yung nasukat patro ang ni bamo, nasmo banya banyo ka immune ka pagkain, nasmo wala na ka doon ka lockdown, rumah kwa ban kepat ka sorkar, la kumno somebody men-step ado nyaw siteng men-step ban ayla yaki tu ki bakwa ban late morning walk ban late exercise bat ka social distancing kadon kam lada chuset kidon kibre ki bachongwai ien ibarit ban ong yaki wat ni sabar wat ele kai sabar wat yakan obreu kan boy ke jimpang tenap tagadaw mas mau wat happen ki lockdown happen ki ru somebody men-step ado nobody men-step ay lahat banyak kita kuat bang le exercise kenang maka immune system kan klan badah kaju kapor nas no wat ki berduk pro kila abyo ki bam ki bah ki jamardo kita ki jur klau ki kita nas mau ki berdon kambah ki jur in na man bang bamja siku mu jamardo na penlut kita bun ki jur klau ki berduk pro kila abang yo ki nas mau bang ini ban si bun ki jur ban bam ki soru kat bangila kini arab sisa bangin lak naki jimpang ki babun bangile apursa apa mani ki kasini duna bah ka jinggi marsen ke men-step lai klat sau klat ko saat ni don kam bandi sane shwa watnum di sya bonangi ki kasi marsen ke di sya tak ja marsen ke di shwa ko saat ar klat lai klat sau klat hadin nang tei kikam kijam lani nang le kinu kikam adien si kenta pila banta bisa dari banta bamja te ini ide ita ijing hita iba lengkot jonga iba kendiat ijonga bande raplam ye kibreu bakin long ki bakot ki bakya nang ta ban donru kan ye kajing le exercise nang ta ban sakawai akwa ban ong ye pi lemba research mo kibreu ki ba yale ban ang ye lebih hakasni kani ka COVID-19 ru kam nayoken ba tengaro nga barabor habakasni kasit nalau itijan nas angya lebih hakasni kiong dako kasanba in the morning kalong kabad don kambah hakaju ru kapor kayarap iki kelung kena bakin kisi direct economy kani ru kalong kabad kambah ka exercise kadin atas ni kini baru kat kini arab jadi tentang begini penting kepada sibuk. Tak kemudian sebelum kita kendiat nak kalian jumpi bawa barek kajing kentu by day ikipai ba by day bawa vaksin ingin sa penkut ni kemudian ka por kalanang ya. Nak kalian jonga ngap peristiwa ikipai ba penyesim dengan injection. Banga kasitarik ubnai be lep ay dengan injection. Pagajing ay jonga dengan injection kita artel lagi bawan apa ke jimut jonga aku ampan pau hang ni kawai ke pas kau biria bah kawai kanong kami kedon yulok jungi iba si tom bah borabor idong ke jipang hat but ju atia te kawai ke sini le alam hospital but ki doktor ki sumari I ai dawai but ki doktor ki kentui I ong kumne phimde ban supe sa kumne persangkat balak ban tia imat le se pun ke jimut ji perkhat baga ta ka jing ngap chung I gomta hagawe ke sngi khabrip khmat itia pada ka por ba thia tang si phang gom tu ila khlak no kalop kong kumne kini ki doktor kila ai jimut ba bakla la daw nu lop jonga pun thia tharai pat yap damar ba ki phai uban thia utang si thia ula khlak no pe kini ka ba perkhat inga kabamut kalong ba jingkan digi ko banbu hatu diu briu uyap nakadaw bu thia kam day don ka chi tom panghap le se ka pori u kala poi ban yap no bun na pedeng jong yong bang iting bele sim yu dawai yong yap no tengin bu ka jingkeli ya de hakata karukom kawa ar ken mau abau jisu da don ka perthei upam pe yu tu bamatla Lele kumno, hakati shau jisu la pun ong da ketin, topek la pek. Re jisu la sim da ko umbia,
pelatak yang kemat juu bat hang tau la pek kajimut ba jisu don company ka dak kasin na dei bali ai yang injection namar pementa jisu don siu ka perthai jisu wan hagi para brio kino yarap na pementa jungi jisu wan hagi doktor bat kadi badon ka dak kasin na pementa jungi bat pengkoi une injection udah ka dak kasin na benta man pengkoi yangi tengah tu kesni balai siapa kan ke PSC habis ada injection nomor bun gi beri pen keluar aduh ai pok musim lajong ko jisu lada mela membekelai kata ko umbia bakal long tawai bala banyak i ya kemat jong pamatla kam don jing ya me man pengkelai ke dawai injection bagi ayanga kan ya dayanga ya ule COVID-19 kata kadai ke jing prislur jonga yaki pai ublay baja phi perlok di bas ngau idon kam badon ke jingai ke baklan ha ublay ba kata ke jingai jengi ka pen i yaki kam ba bangi sala ba yo jingkoi bangi salai na ule COVID-19 แต่คือบิชิบุนเสียเสียนอยู่บริเวณก็แต่มันแต่บันพุ่นกุดเนาะนะชัวกระป๋าดูฟาเดอร์บันไอแต่คุณพุ่นกุดคุณเดียดบัดนะฮาดินjuga taพุ่นกุดada jing duaฟาเดอร์นะก็มันada jing ku ya baru ki bapai yang program kumju yangi Kublai Shibun ba Hilarius na kamanta ka de program Kublai Shibun ba Kenneth ki jing ajing bot ki ba snotnat ki ba ajing mentoy Kublai Shibun ba bare ki jing ajing bot ki ba ajing mentoy ngi baro iwai ngi scam ba kini ki jing kren ki jing apli jing bot jing pi jing ye ka ne ka channel Saskom ka yarap ya bon ba ki breu ko ba ngalapai mentai kini ki live chatting ro ki snotnat ba ki ai Kublai pi yangi baro la ngot ye pi baro iwai tingai ngo Kublai na mata kata man ngi dwai ro sai sien ba Kublai kurku kurdo ki baro kini yo ka jing ko jing kia tetongin penkut na kana jing dwai ha ka kerten pa baru pon ban mensim ba khoi Kublai try kan rat sai sien ngiwan na kana ka por Kublai shibon na kamenta kana ka por ka bakurdor Kublai shibon na kamenta Hilarius karbi keo bla hosting ye kana ka channel Saskom jingi Kublai shibon ma Kenneth shadap ibala ai ki jingbut jingkren di basngo tenat Kublai shibon ye ba standi bare kini kinong yalap ba crowd jingi barangot ki ba ai jingbut kana ka janmit ngim artatin nginga scam barangkat buka jingdon jumbe Kublai kukpa Kublai kukun Kublai musim bakoi ngi ke bakaran ngila yo jingshai bar kito ki bas ngap dengan jingkran jungi gulai ta kana ke por ngi dwai man ku kerdo ki ai ki jinga pas scam kenam hapdeng gini jinga ngi job namaru jisu la job ke jinga lami pan ke jinga bangi kum ki ko kristan ki bangai ju ngin job wat hapdeng ki jinga ke jingem kristan ki kemde ke jingem kebomdan ki jinga Henry hapdeng ki jinga ni job namar bo jisu kris la job ni pan ke ne baro da kris utrai jungi amen utrai dan bati ringka bat phiru Kublai ban bor baro pa baru khon ban musim bako ikar khu kerdo ya phi Kublai shibunแต่บันพุ่นกุดไปบ่ngin sim yagni ka khbor ba hapring ge jingem jingi kulagan preng ge jingsuk bat ni pkhre nu ge jinge bat barbor ngi bo da ka jingen ka jingshan ya bas kam homblei bat ba kham kar pang ro kalong bangin dei banyaklet banyarap para brio ha ge jingem to long barbor ki basai baklan ha ka bor jimut bakhat ka bor mesem ka bor bat par brio trai kanan khu ko do punya dai ka yang basan jupi banlat nakini ke ki boro Kublai shibon bat thiasuk play by